Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong. Ha kaba ïadei bad katu ka order kaba ngi pynmih ha kine ki khyndiat sngi kiba la leit noh ba ngim shah ïa kine ki sniang kiba bunsien ngi ju import na kiwei kiwei pat ki jylla na ka bynta ban ot doh lane don na ka bynta kiba leh farming. Te kane ka order ka dang bteng. Ka order kaba ngim pat shah ban wanrah ïa ki sniang na kiwei pat ki jylla ka dang bteng. Namar ba hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingtip kaba thikna ba ka don ka kynja khñiang jingpang kaba jia hapoh Assam bad ruh kaba jia ha Arunachal Pradesh. Te kine ki artylli ki state government ki la test, ki la shim ïa ka sample, ki la phah hapoh ICAR lab hangtei hapoh Madhya Pradesh. Te ngi la ïoh ïa ka result, bad ka result ka long kaba ki pynthikna une u khñiang jingpang uba ngi tip uta u African Swine Flu. U dei uta u African Swine Flu. Te ngi hadien ngi la tip ïa kane, ba ngi ïoh ïa kane ka report mynne, ngi la rai ruh hapoh ka sorkar ba nalor ba ngim shah shuh ban wanrah ïa kine ki sniang nabar jong ka jylla, mynta ar taïew ngi ai order ruh ba ka inter district movement jong kine ki mrad ka mut ka sniang ngin khang shuwa shipor haduh ba ngin da pyntip da kumwei pat. Te hynrei ïa kito ki local pig, ki local breed, kiba ha la i jong i jong i district kiba ki don, ki lah ban ot doh ïa kito kam lei lei, ki lah ban ïadie ïathied ïa kito kam lei lei, ym dei ba ngi khang ïa ki. Te hynrei kaba ngi shu advice na ka liang ka veterinary department ka long ba kin pynthikna ba ki dei ban da shet bha, wat lada dei u local breed uba ym shym la wanrah na shabar jong ka jylla Meghalaya jong ngi. Kata ka dei kawei kaba nga kwah ban pyntip ha kane ka por.